Ban kentir kaseng kam la jong bat ban yeng halaki jong ki kijat kilong kmi hakine isingi hakishnong ki thau ki lasdang ban tur shaprang hakadi ka banta ban rating khong ya ka jingdok ban jingkurdu haki ba bon kilong yeng long sam da ka ba ki la soit la shore ya ki self help group ne ki kinhun traimons ngubha ban Kyrshan dalade yalade yakani rukom ban yeng halaki jong ki kijat la kentiu shu shu yaki da ka jingyo I jingai bat pan shlor ling ba ka office jong block development officer ka CNRD block hakabala soit la shore sindon da ka village organization ling ba ka national rural livelihood mission NRLM ban pet yaki self help group ba pher bat thawla group ba self help group kinnang kharoi bat pan mi yaki khot jong ka ban sakri hakishnong gi thaw yakani gajing rakhi gajing dap shisnam lawan ban sakhi doba Charles Marngaru MDC ka Mawhati ubra shim khiaru ban tanrong lam ya gajing ket bakhia jong ka ka village organization na ka banta ban pentalun ya ki lat chi sakri shaki long kmi bat ki khun samla kan thai ha ka tai krishnong ban la ru ban yeng bat Kyrshan dalade ladi lingba ki project bakin sapen trai ya gajing so kemen ka bakraw I ya gajing tumu ka babha jong ka sarkar ka jongi ka sarkar kmi ka jongi Kidan kajing angnut ban kentiu ya ka yok nakat ban kentiu ya ki shnong ki thau ka jongi ya ki emlang ka salang ka jongi tikila pet kila perkhat ya no an IT ya kene ka kam ban pen keladur ya ki emlang ka salang ban pen keladur ya ki shnong ki thau ka jongi ban ka sarkar kami kala yo I ba imat kan khamba ban ai ki long kami na ka banta Makin tay pak sa sisin ya ki emlang ka salang ki long yeng ki long sam ki shnong ki thau dina ka tagadau ki ai kapteng ka village organization tingi so kamen si ka day bat lang ba jong ka organization na so kamen man yethu EP ba idon bon tuli ki PO ki bangalawan nado bangalong kum MDC hagajing dap sisnem hagajing dap absnem bon tuli ban ngai judon banta hagi ba bon tuli ki jing dap snem ban so kamen ban yu ba Kilok kami ki jongi kila anang kiyo nagapos kapor. Akisnem ki ba matshwal ada ni late meeting niyo iba kilok kami ki jongi isem jansem Shillong jai Kyrshan Shillong. Ndai na kajingdon kani ka PO ngi kilok kami jongi kila LS style ba. Asem Marliang yuan sigi meeting. Ndai tagata kumbong iba wala manero long kajingkren pa ba kila nang ban long chairperson ban penia i kajingelang. Nang tade ki babon ba ki group ki mi shakmat ban ai ki jingruai ki chongki ki drama ki chongki ki ba internet ki ba shongkia ba ki ba don jingmot tikane kala erap ban kentiu kumno banginang ban trei haki emlang kasalang te kala long shisha ka jingmen toy ki ba kraw bat ka jingmen toy ki ba kham kraw ka jingtmu jong ka sarkar kami kumla ong nang ne shakmat ki nokren long ban rat den khong ya ka jingdok Mala ong nang nesuk mat kinokren long ban rat den khong ya ke jingduk ban rat den khong ya ke jingbi ban rat den khong ya banonra e ke jing khuj ke jing suba hakishnong ki thau dengan so komen ban ai khuble ke pang na kamata ke PO ke jongpi haki outri ki snem ki ba phi phi ai jongpi ngiu I ki kam ki jongpi hangne ke jing ipun khujnong makidon ki snong ki ba mantai ki lasdang banyo e ka awad ro Bagas nong ga joki gede ga bakwit tam. Tengai I ba Khliehumtrew ru filas dang I gede ga kam. Haga por lockdown pile I ga kam isin ban yarap I long yeng ki badok ban ai house ki long yeng ki badok. Bat kawai ga bang ayu I hangne ba fi I donation yang ki be tho shong kurim. Kanero gede kawai ga badon kam ba namar balai namar ba ga shong kha shong man ha ki kisgi kala yar ba. Te ga jingle ga jong pi gumni gede ki jong pachlori ki khon samla bakin boys ka burong. Tinaman katang ay gajing kublay ka bagrapang ipi na kamantakan eh. Kadon gajing erap jong pi gajing jag masusi accidentally gabla pilatho hamni but kiway ka pirap igi baduna gitu khatman but kiway gajing erap di jong pi klalong sisa gajing ko ka bakraw ya ka iblang kasalang dengan sukamen sikadai bat ngaso bat ong ba gajing don jong gani gibiyo kilong ra ya gajing itli ya pi kilong kami kilong ra ya gajing elong kawai Bak bakam so tanat susu kalong ba pila sedang ban I ya kejing le isne ban yarap mar kaliang kejing le isne gede kejing yarap mar kaliang tani gede ke badon kam ha ke ba nakaliang jongi kum ke PO ni de bandon ya ken mau ke por ke bangadang nak samla red dang red bang dang de tang na I
ada ukun nongkong bat ngasih sejahing. Sejahing bat ba kan mau ngisai yapan keliang. Haba lalut kau tu ngisai yapan keliang. Bat ngijui rap mar keliang. Ketang kedi kejingi rap mar keliang kejongi. Bat hakini kisnging i ba kejingi rap mar keliang kahir dor ba. Tiang rai da kejing dam jong pi bi ong i kelai rap mentang. Kejing dam jong pi kisal abrup kelai rap mentang bangin penrung i ni kemensim bangin yarap mar keliang. Or da kemensim jong kejing snow comment Penindon lang bat pi ka banyak kiulang PO Khliehumtrew. Hagani ke jingdap absnem jong ke PO ke jong pi. Dikum kadak jong ke jinglek kemen. Hagani ke sikha jong ke PO di penkret uneuke. Hagalian jong ke PO. Deswa bengin hot uneuke hagani ke por. Dokwa ban ai kublai sikha osok ke kemen ya ke PO barok kowen. Hagani ke por in ya atlang yau neu ik nga presiden ibat lang teri bawal lamro no ibat lang sekretari ro ibat lang teri ibat unike kita bisa thapti pengin yarwa tan happy birthday banyak ulang mo happy birthday to us, happy birthday to us, happy birthday to us, banyak ulang PO, happy birthday to us. May God bless us, may God bless us, banyak ulang PO, may God bless us. Dong hayung na? Rung. Kung do, ya, mut kumay ka kung do. Nga ang poy mo. Nga takasugay belong SSG. Takbo poy deh sugno. Sino dengan sino kini NB om kumta ngarong aku alang din belak kita. Oh, pipo lang. Sa to ya di lang no satu si balok ya keluar lang ya supu umut lang. Ya. Ya. Le lang ya di lang mo. Oh, kongres. Oi, Sudah lium. andon. Orang. Siap. Kongres. Oi. Sa kuak berong semua itu kongres. Ni ngalak lem ngalak. Kuak berong cek SSD. Tak bunga tit rai. Tapi dia aktif lu setang kata kongres. Oh, senang ting ba. Dole yau saya usaha untuk dia tu hamai taka. SSD tambah ngaruk ngapa hai barong lam ba. Ya lek. To tang ya lek kum non tang ya kok kalau yang mau nama buang semua. Kalau ada yuk semua ini lah tu punya rumah starter terus.